Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Rakhe ka Women's Day da ka health checkup, Ringkat bat ka Woodland Hospital Shillong. Ka All Meghalaya Contractor and Supplier Association ka balong ka kinhon jong ki contractor Try Jilla haka Southrik unay leber arajar arpuway kala Pynrem jur ya ki Runar ki badon kti ban Thombor bat ban shop pen mensaw dangshen ya ki Nongbylla bar Jilla haka shnong Umoid ka badon ha Southwest Khasi Hills District kat hado bo uway ni ki Nongbylla ya ubala tip kerteng kum uraju mandal ubadang arpu arsnem kerta ulado ay sindon yala ka jong ka jingim. Presiden Jong Kaseng upa BL Nongbri habaya keren bat kilat pathay khubor ulaong bakaseng kakarpat ikiriw pajba yakikinhon baper bakimday ban shu Thombor yaki Nongbylla ki bawan nabar ka jilla namarkum kaseng jong ki kontraktor kasngo khiyab hala dadon kum kini ki jingjia namar haba ki kontraktor tra jilla ki yokam ban pentray siya ki jaka ki bakham kendong jong ka jilla bon sin hi ki Nongbylla tra jilla ki jukentaj ban lettray bat kani ka penlong ru ki kontraktor ban khot bella da ki bar jilla tang da ka jing bempan se pen ki penpa ka jing susi bat ni kondam ya ka jing ja khamtam ka ba Southwest Khasi Hills ka jing ja penjam no ki Nongbylla hol nomor ba ko mengitip ki bon ba ki kam posti ka jungi ki bobon ki don ki technical work ki ba ki local jungi ki bla ngi man stik haban khot na ba ndai ngi suthu bangi don shortage of manpower ngi duna bhai ki manpower po stik ka jungi bantai ki building construction ki road work dani ko tater ndai ki don ki por bangi haban ra ini ki laborers na ba te ko mangi tip ka labor department kala implement lagi jong ki act ka district council ka don la ka jong ka act ka bangi haban apply ya labor license ki babon ki local contractor ki lapan biang ki kot kisla habade ka labor commission of labor ki lawang bage interstate migrant workman kini ban apply ya katu ngilale labun ki contractor ki lapan biang ki ona district council ngilapan biang ndre kala ki poi pa sai ting ki sha haras ki sha penthot te ngiru ngisum nong na kalian ka contractor asen ngisum kerpat nam ya kini ki bor ki bade pen lese ngilapan ki dorbar snong ki seng balang lane na kalian ki wei pat ki riu sum kabu ba kimde bakin penthot ya ki kam ki jungi nomor lada balahi lokal nyahai ki lokal contractor o ki lokal laborers ndre ki babun pan kim tre ban tre ki kam nomor ki don ki kam ki ba shubu mata ki haban lekam si jaga na yeng kim tre shuban le te ka sham shitom shubu ni bangin engage ki tu ki jat kam ki badai pat ki jaga kham jaga tingi Pynrem jor ya kane ka jingle jong ki riu sum kabu kane ka long sisa ka ba Punjab borom ya ka state ka jongi bro ko wei nomor umde tangha ka jala ka jungi ngi kren nationwide dan ngi kren internationally ru ki bobuni ki laborers ki bowan ki de ki migrant ki bowan ki we ki jala ki wan ki we ki state lan ki wan ki we ki ri bakin yo ya kata ka jindon kam ban ginle kini ki kam ki ba ki bon ki lokal kimla te tang ini na kalian ka jungi ngi sumonong ba ni persyajur ban ngi kerpat ya ka sarkar bahkan consider lam kini ka jingkerpat ka jungi bahkan ai ka compensation ka batkena ya kum kini ki jingja khamtam yuni nongtrai barjala nomor ba kum bakalong hi lada ja kum kini ki jingja hapki khya mengi contractor hapki tri ngi contractor tingi so bonong baka dakale ka sokar kan haban le elem namta ban compensation ban compensate ya kum kini ki jingja